Kesenjok kirang bakur kebriu Khyndew trap hak Khyndew tarik ukala lengkot araja arpusan kala rakhi ke jingdap san Snem jongka daga Pynlong ya ke jingyalang ha Dorbar Hall ha Mission Compound hak ba uba Pynïaid Syiem Chief Executive Member ke Khasiels Autonomous District Council ula Syiem ya ke benta ko mukongsan. Uba Pynïaid Syiem haba ai jingkran ka diga jingyalang ula batai halor ke paragraph 3 jong ke 6 schedule ke ba ai board ya ki district council ban snaan ki banyada ya ka jinglong jingman kerpang ki riulum ret pat ha ka bat Khyndew bat Syiem ke sensar snong ke riti dostor bat kiwei ula ong baka day Hadien nyopo Snem ke jingwan ra ya ke district council day house Snem araja arpulai baka Khasi Hills Autonomous District Council kala yo ya ka an bat Khyndew kabla tip kum ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act araja arpuai bala menjor daulat house Snem araja arpuar. Hakani ka sngi uba Pynïaid Syiem ula kran ru halor ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act arja arpulai kabadan ka kendon ban penkup bor ya ki Dorbar kor ha ka jat ben riu Khasi. Kesenjok hakani ka sngi kala palat pat ba ya ka kot sat nam lengkhu san Snem bat penkup buram yo ba HS Chillau Chief Executive Member berim bam kwai hadwaru play bat ya ka ye namar sun yang bakrau uniu rang ba. Te ngasuban ong ke kimat ki bakongsan bala ai mor ini kum ke district council bangin la masnaan kawai kadai halor ka Khyndew Syiem kabaar kalong ha ka bedai bat ka appointment and succession of chief and headman nang ta kene Khyndew Syiem ngan puli ya kan. The allotment, occupation or use or the setting apart of land other than any land which is reserved for us for the purposes of agriculture or grazing or for residential or other non-agricultural purposes or for any other purpose likely to promote the interests of the inhabitants of any village or town. La aibor ini ban shnaan hakabaide bak Khyndew ka Syiem. Kataka lariti ke bangidon habide bakar kombat Khyndew ke jungi kum kacak Rio. Lightly kijat Rukom ke bangi bat Khyndew katakalan holding system ke bangidon. Kawai di ke Rukom bat Khyndew hakarira. Ke bakilong shwa menshwa kila bu ya kene ke Khyndew ke bakarpang hakarira. Dak jengtmu ba kilong din ke jungi ki bamyo lesi ke Khyndew ban danong remye ban shnaye kila amyo na kita ki nongshong shlong ki badan kam le se yaki dem ban shnaye kila ban yo ita ki dem ban shnaye na karira ka ba arba Rukom bat Khyndew kade ha ka brikur ki babun ba ki kur nadu ki Snem spak Snem ki ba menshwa kala her pateng yakini ka jihikai bakindon yakata ka brikur kamut kino kikur kidon ya katakan Khyndew keba long try di kikur Hadien nyo pos Snem bala yo ke district council ngidang yo ya kaan bat Khyndew bat Syiem kujuni ke badala di dan house Snem aja kuah nak ke district council tekeni kala penskem shushu ya kata jinglong try ke jungi ya Khyndew ke bangidon lada kalong ha ka rirat lada kalong ha ka rikun bat ha ka rinok keti ke bangidon bat nila kliru ya kala kun ke district council nang ta ka chat Rio jungi bakino ki nong shop shnong ki badan Khyndew hari jungi ki bakwa ban penskem ya ke jinglong try ke jungi ya ke Khyndew ke jungi kila ban wan ban bu register ya ki kot kislah ke jungi ha office job district council. But ni ai kataka land title right certificate kaban perskem ye kata jinglong try ke jongki ye ka Khyndew ke jongki. But om tanggata ki kot isla ki ba ngila bishar benya ha sho bengin ai shiki try jongki jaka. Kalau bawat ki financial institution dan ni kita ki bank sebab ki institution kilala ban pension nong rim ye kata kot
lada kidon kam jingerap na kini financial institution. De kani kala long shisha ka jingerap ya ka ri bat iki pai ba jungi kinong sosial jungi. Kadon ka principal act haka KHDC ka batip kum ka Khasils Autonomous District Social Custom of Lineage Act kat Khyndew spak Khyndew kunyo. Kani di ka principal act but kani ka act ka ong ba yani kum ka jat nrio khasi nadu ni Snem ka Khyndew spak Khyndew kunyo like no kibala dep common shwa no mikret shwa ka Khyndew spak Khyndew kunyo nrei Hadien jokata la pen scamming da ka ai bala pen shong nong rim ya baro ki khasi ki jongi haba ki ajat ki deban shim ya ka jat na ka keme kabo ka thme jongka aikur ajat ki jongi kan dei na ka keme te kani la pen scam hapo jongke ka ai te sokmen ba la khasa ka we ka jing prakhat pat House Snem Arhajar Khatra Hakapor Balong Syiem Iba HS Shilla Bangkwai Duat Blake Lami Kani ka Rukom Perkhat Bandonno ya kata ka Clan Administration Bill Hakatu Snem Ngakan mau kini kiramba badan hani Hilaya Ruk yang ni bah pada Council Hatu Kipor ya kaban Perkhat bati badan HS Shilla Bakumno banwan rak senen nakaan bante song ban penklan di sengkur repair pokeri jungi. Tehre layak kisni kipor ngiru la persyang Hadien jongi but Hadien punya la persyang banwan rak ya keklan administration bill kamshin la orlok haka benta ko but haka benta baar Hadien mengilaya merjumut lai slok ha but kini kiramba ni sodai bakum ka dis council ni dei ban penrulang ya kani ka clan administration hapo jong kani ka principal act kat Khyndew spak Khyndew kunyo nama ka daw lapen kha ya ka Khasils Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act araja apulai but hapo jong kani ka amendment Jom ke principal kat Khyndew spak Khyndew kunyo la besu ya kata ka jing perkhat ba wan de ki rangba jong ki sinjuk ki kur paper ban pen klaim ban pen te song hapo jong ka ka amendment act nyum nam nam kam shu artli ki act nam ta ka ju jing tmu ni la su dei ba hapo jong ka ni amendment ngin penrung lang bat ya ka shim jaj na ka kemi habide ba ka kur ka jungi habide ka jaj ka khong jungi ka aikur ajat ka jungi bat kumjuru habide ban te song pat sai kur ki jaj apo ri khasi ni sude ban penrung lang hakane lingba ka ni amendment nomor kata lami ka ni ka amendment da kata ka jingtu ban pen klaim ban te song ya ka longkur long jaj bat asu ban ong Hadien nyoku Snem beladon ke des council bat minta niyo ya kajing itu dakaan ya kesengkur bat kita aku nasoban ai kajing sakti kebaca nak minta kami ke kamba kamsan ke bangsa pateng la pateng ki khana bat khamtam ki jingkho ki ban hikai ya kajat pendriu jumi kumno bangin nangla batek so Habatien pej bahaki ki shab plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shab plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya